Kasur kebriu nyotrap mentagasngi kala kersan pura ya ka safe nyotrap mission jong kisan seng ha ka baya day bak ha ka mian jong ka ben rio. Ka organizing secretary ka kong purity power haba gran chikla pathai khubor kala ong baka seng jong kasur kebriu nyotrap kala kersan pura ya ka safe nyotrap mission bandawa pentrekam ya kendai teli kiman kentup naduk ka inline permit uput usam ka yok kam yok jam lambat kiwei. Kakong pawa kala penpau bat kanget scam baling ba ka jingat rekam jong kini kisan teli kiseng anla ban be ya kita ki krun ki bakta ya ka imlang ka sa lang hi barok kawai di nangalian godongi naka sol ka bri nyotram kali ka sol ka bri nyotram ngi paro na phi phila itu ka phila tim bakali ka wei ki sur sunro ka jong ki wei ki district that ki kelbon ki balaya ren bantalang wa ka sol ka bri nyotram halor ka wei ki ma ka wei dei ya ka jinsha shinno ya ka jim jong wei ki riu rang ba jong ka jela ka jongi iba shri staffel thank you ti hadin ya ka ba kum ka sur jong ka bri nyotram ni le iba hadin isi la mi hakila pa thai ko ba hidon kisan seng kata ki ba di pemi ya ka wei ka mission safe nyotram mission abala nam khma ta ni kisan seng ni kum ka sur ka bri nyotram ni wan hang ban pau bang kersan ya kan ni mission kabala lang khma da ni kisan seng kumba ka sur ka bri nyotram kali ka sur ka bala sunrop lang da ki babon ki sur ki bakan thop na di wei district ni i ki ma ki bawan la lang ba ka safe nyotram mission khnai kli ki ma ki ba ki wan ra ki long si cha kita ki ma ki ba nilai ki na por sha por nilai ki ba kidai ko kimat ki balong naga banta jong ka jai bundiu ka jongi hi ba ya banta ka jela hi bro ko wei kidai ko kimat ki ba nila ban ong ki ba ngimla ya ka ban im khen ma ki kum ka ILP ka de kala jing ya da nanta pa de ka tim ka thale haru banta ngim pa la ban itu yani nanta pa de sa upur usam unjungi bangi ran kam ha ya ban kan kumbakalong menta baka state government ka jongi ho ilaya chkhman baka ben halinti jong ka jingi kanbe hena ni i bakimi ki kanrum ki kanram ti mi songo bone ya ka safe nyom mission kali i kini ki kawana ya kini ki kanai tiri ki man ti ni kermen scam bale ba ka jingi trainam rangkat lambat kani ki mission manginang la banging scam batru ya kabangin nang la ban be ya kita ki kruin ki balong kum ki kiber ki bala ban pendukut lani penduk bor ya ni lalani shanya pang kan state government ka jongi bat ada kita ki nong yalam ki jongi ki dei kum para mangi badai nepo ka jela ka jongi henra ni la pentik la ban sempang na kai ka da ba ondah ka bangela don ka platform kum kita ki klik nong sensha ki klik nong yalam ki klik nong shna ai ki jongi ki la ban thawi ni ka ka ai ka bala penhun ni kum ki bi pa